Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaga singi kilong. Hun jurut kino hikai SSA ya katulop bathamai. Sam surnat ka LSA mli production syaki Samla bat longkme thanjai. Keli ke Kongres Balai Slam Pelaj Fund ka isi ban. Ud kino ya lampaj ba ya kajing sniu ka surok mausen ram balat. Bat mentang ini pai syaki Khubor kiba company. Kasenjuk kino hikai school SSA, Meghalaya SSA School Association, kala menjur yaki mat balakular daga sorkar, halor ka jingshim no yaki school SSA, bat ban penyat bet yaka rukom siu tulop, bat kajing penkiu tulop ya baro kino hikai SSA, kentup yaki fourth teacher ki badon hakini ki school. Hakani ka Jylla, lapen long Hamadan Malki, haka arpulai tarik Risaw, hajar arpusan, haka bada ki hajar mut kino hikai SSA, ki bana keleng kari khasi bat jantia. Kilawan banyasim benta haka ni ka Jylla, bat u presiden ka Meghalaya SSA School Association, ula pensngau bat penpau syai, harengkat bat baro kino hikai SSA, bat daka we kasur, kila ai ka jing menjur ban pediang ya karai, ka balasim daka sorkar Jylla. Uba Aristotle Rambai, Presiden, ula pediang hun ya kanikarai, bat ka sorkar kansa sedang siu tulop no nadu ubenai no pra mentau senam. Ula penpau kejing sengongu ya Menteri Rangba ka Jylla ukon rat ke sangma, bat ya uba lakmen rumbui. Kibala pen urlong ya ki jing ang nur jong kinong hikai SSA haka Jylla. Kidan baro ki school SSA, lai hajar, lai spa, lai puar haka Jylla baro kawai. Mentaga sengi hakane ka general meeting ka bangi lekot lang apeng ka Meghalaya SSA School Association but ka Meghalaya Food Teachers Association baro ki members ki jongi hada ka khasi but Giant Hills region kilawan chakani ka general meeting mentaga sengi but ka basau tunat kalong ba hadin bangi la adep pensngeu yaki yak assuran kabala ai the honorable chief minister sar Conrad ke sangma aga meeting ka ba ila khot khandutrik jomnai Oktober haka bai dei bat ki jing perulong ya artli ki mat jing dawa jengi kino hikai SSA but for teachers ke banong kong kalong ban take over kini ki SSA school ada ka sorkar bat baar kalong ban pentri kam ya ka pay structure na ka benta ka jing siu ya ka tulop kino hikai SSA te hadin mangila dep ai ka jing panchayat sebaro kino hikai ada ka wei ka sur unanimously ngila shim ya ka decision bangi pediang sobha ya kani ka assuran nani ka jingkular ka baai dari honorable chief minister isar Conrad ke sangma but ngi shimru yakani ka kabu ban ai khublei kerpang i halor kani ka senjam ka bana kaliang jong ka sorkar under his leadership as a chief minister berkumjoro minister in charge education isar lakmen rambui but ya baro ki senior officials jong ka education department ba ki la shim ya kane ki initiative ban solve ya ka issue jong ki no hikai SSA food teachers but ki way ki category apo ki state Meghalaya once for all. School Association Central Body and Meghalaya Food Teachers Association together we have called this general meeting and all our members from across the state, especially from Khasi and Giant Hills region, they have come and attend this meeting. So the purpose of this meeting is to disclose the written assurance given by the Honorable Chief Minister Sir Conrad K. Sangma during the meeting which was held on 16 October in the cabinet room at the main secretariat building. The government have assured us to fulfill our demands, our two key demands. Number one, that is taking over of SSA school by the government, and number two, to introduce a pay scale structure for enhancement of salary to SSA teachers. So today we have disclosed the assurance to the teachers, and unanimously we have taken a decision that we have accept this assurance given by the state government through our Honorable Chief Minister Sir Conrad K. Sangma. So regarding the effective and when the government will announce its policy, in this written assurance it has make very clear that the government will announce before the Christmas, that is on December 2025, and it will be effective from 1st April 2026. Assurance kepala ai dari Honorable Chief Minister Long Shai ba nakaliang jong ka government kan sebenarnya
Hashwa jong ka arpusan trik jo ubnai December arja pusan ya ka policy decision kabakan sashim ha kabai dai barkini Ka LSM le production bat ka nangkiw syaprang MPCS kala penlong ye ka jingelang Sam Sernot sigi Samla bat kilong kumi ha ka arpu artarek Risaw ki bala pendep ye ka jing sya hikai Thanjan bat Thirksai hasnong kuinain nong Ladau Ribhoi district. Kajing thumu jong ka LSM le production ban penlong ye ki jing hikai pentibit hakikam Thanjan bat Thirksai kalong ban penslur ye ki Samla kenthe bat kilong kumi ki ba na kisnong khapsor bat ki padon harur ka Surakpa National Highway ban wan sakmat ban shem kabu ya ka ni ka jing hikai kum ka we na ki lat ban geng hala ki jong ki jan bat ban sedang yala ki jong ki kam ki jam ban Thanjan bat Thirksai. Baro shikata Daitang ki Samla bat kilong kemi ki ba na kinong kendong kinang ya kanika kam hakitan ribhoi. Hakani ka jingelang Sam Sernot ladon lang Uraja Brahma Project Director DRDA kakong R Lingwa District Sericulture Officer uba Lancius Emle Producer LS Emle Production ba Joseph Sinkli rang ba shnong Quinine nong Ladau ki Samla kentei bat kilong kemi na kani ka shnong. Sa kani ka jing temu ka jonga bun ki ban ong ba lese ka jing le jonga kani don manu pa sponsor lene don manu bayram lene don manu ki ba ong ban yai kani ka kam handai sa kani ka kam ka bangi ni le ka dei bet ba ni pelut hi na ka production hi ka jongi na ka LS in production ka ba ka ba ngi ka ba nga ngayu i nadu pasdang kalong ba hakini kisnong kibadan hagi ki khap sorok ba nyangju kami i kilong kini ki kenthai ki Samla ki bandan interest hakani ka kam ban Thirksai ban wek nyang bat ban Thangjai don kipor ki ba nga jupoi se ki than umdan nga shui ba kilong kini haba ki shongkai bat ka shongkai bat ka kamai Noi hakini kisnong gitongi pan kilong kami lada kisong kai ki tu khana kilot kapor ban kimdan jimi ai teke ke banga ngamut kalong ba haba kilong kami ki 6 million bai song kai paramazan laingut songon mo janmiet mastat nasi she song kai ngakwa ba katu ka jingi song kai ka jongki haka ju kapor kim kamai kamut ba haba kisong kai bat ka Thirksai ladangi nilai che kisnong ki bat Thanjan in kami ibun sir kilong kami kisong ha dukan shan dukan sha bat ka Thirksai kisong hayeng paramazan bat ka Thirksai dakidon hayeng laga kam ban Thanjan kidon kiba pelupor haba da ka bakin riyo kunyang te kei ka ba ngalaslam bun busnam kawan hak mesim jonga kalong ba bun ha ki parlok ke jongi ki sai ut ha ba ni kedok ha kakam kejam ki shu kwa abet ban tha ki kon sa school ban dala pas ki kwa abet tang ki kam sarkar ki pas ki don de ki arpusan lai pusan hajar ngon sistem kakam kalai 6000 kasan spa sistem bat ki pas mata ki khna ki le abet ban bunwan ki jing pulis shahmat te na kalian ka government khamtam e isa dar hane tangin no sa khnai kam dei basok teng kibla pas mo kipon hi ba dap na kachong ka degree hanoi kim yo kam ikno apat ba kumni kongtai tinga ka e ka ba nga ngai i kalong ba balingin siplut e sa e kapor kum ki Samla ngidon la kajong kasam hala kajong katalan dan kiba dan la kajong mo ki ke ba nga kwa banong ba yang ini pasang baniyang halai jong ki kejat ti de hangta nga laporkan ho nya pi youtube hi nga set na snai ki film ni set mi music video ti tai kata ngampat suhon Hakador Bartelang ka KHEDC kabalalong haka arpulai tarik Risaw ka Congress Mary Kharpuri MDC na Nongsken constituency kalawanra ay kajing kili halor kajing slam ka isi ban pelat ya kabha pisa baar second installment balamang da ka 15th Finance Commission da kani kajing pen slam
baro ki kampen roy haki constituency kila sakut bat la sangelut kalaong. Haka jubab yakani kejingkeli jangka kongres uba Powell Soklet EM ulaong. Kajing slam bar kajing bamla ban pelait yaka second installment kadai namar kidon kijing haka online auditing bat menta kani kala sedang yad bet. Kajing atai halor kani kamat layashim bentalang da uba titos khan uba laong. Baro shikata kam judon kum kani kajing bat ki kam ki jam ki yad bet yad renti. Lami ru kajing atai kabala pensau kerang yaki ngap jeng uba Powell Soklet. Mr. Chairman, sir, today I am in charge di Meghalaya juga makan. Namanya cuma aku lagi opium bang terkenal kan yang kapur. Ini kami isi pelayan berlaku. Sisakan mungkin nilai saya ini Khuborjylla kontennya dari Khuborjylla itu ya berfungsi bagi konsumsi kita pakai. Nama apa ini ke first installment tidak ada yo. Jadi apa ada juga masyarakat nah yang masyarakat nama apa ini lagi kasih kepada orang jadi dengan bakal. Ini yang usia dua kapur dalam mengenai Khuborjylla tapi apa kita specific time, month and date baru beliau dia akan second installment. Spesifik jadi pada konstitusi awak asyik kita punya tidak besar bagi kita di soal mungkin kita kalau ada berada kalau tolong bayi isi bahwa awika baru bikin kalau isi soal ini maka assumption kawan 50% dari isi dengan kita ini yang memiliki Bapak serta layak dan training device Kasenjuk kikli nong senshar nong mau senram CNRD block balai alam da uba olan sing sun MLA bat ba Alvin Saukme MDC hak arpulai tarik Risaw kila yakundo ya usenrop menteri rangba ba Preston Tensong halor kajing sniu balat kasurok Weiloy mau senram balat kabala bu iki nong let nong wan bat iki mensim brew haki jingma babun jad mentah labun bun snap. Uba hiamdo rapsang unang yalam kakenhun seng balang nakathay mau senram ulaong. Kajing sniu kani kasurok kabu shibun gijingma nakajing tua kendo bat nakajing jat jingpei jo kasurok kala wanra kajing sir amtang yakipad ba hanrei wat ikinonya kali kumju. Uba Preston ulaong keladon mentah kajing penkre ban shnano daka surok bakelut in intermediate road bat ban Beijing lut daka World Bank. Di tak nadu Weiloy kat kom kejeng kran jongi bali Sir Preston Tensong belum nadu Weiloy hadu mosnam hadu plongbroi kila penkre da kanika intermediate road intermediate road but yakani on tray daga bei bisa naga World Bank but nakaliang jong ngilai shong meeting la sausian apeng ka World Bank ka puli but kini kisnong ki bagani kesurokan ya lembah kaya lembah but kani kadang proses mentah but nginget bala kumnuk nula da biang lut da dong lasun snem layo pan stang ya kani kekam kat kum kecing keren kejongi ti hakabe dei pat nap du phangon broi shadu shathi shabalat hadu umpung kabadon katu kejingking jongka wa umngi ya katu nakaliang jong Minister Deputy Chief Minister Badan Burom ilai tu bayaga turu mentah kilatan pat penkre bat kan poi kumbah kata ke estimate kumbah arspa soho arspa prabu gror ti ilasye tu iki katu katni ki jing
ya kiba kita ki proses ong nak ki banda kham katuk adiki lenti moh ban poi sekata tila syukur pat yangi bangin Shillong kiba ye sha khandian bat ban kalian jong sarkar kala le shitom kumno banda penurang ya kata kasurang sanabdu phlongon broi syadu syathi syapo balak nah hadir bangila pen sengau ye ya ka jinglong jingman jong kasrok na kalian jong iro ilila sengau thu bat yong ila dep yoi bat dep pa ki engineer dah te susu kabidi bekani kasurok ngila ya keren ru hakabidi bat katu kejiki mo kajing pen khlat ya kani ka east khas hills jongi bat ka southwest bat ka west khas hills kadai itu ka wa umgi ka gadon itu ka jingki umpong ka karta jong itu ka jingki umpong kala di ka aslam palat bat ka lifespan jong ka ru ngathai kala kut di bat kat kum ka jing thu jong ki expert ki engineer katu ka surak kamlong shu ka basingan ka bandang la ban sha ya ka jingkit ka bakhia heavy load tenri ngila yu I bahagi ni gisi bade ka jingiya jong kini ki truck bat ki kali load kalau ka bajur ba tengila pan sengau si minister ka baidei bat ka taru ba le se lada kadang beteng kani ka jingiya jong kini ki truck kan bu jing ma si bon yau pat ba ubadan kam ya ka thi ka jingke umdan option da ka wei shu lada ka tu ka jingke kan dekot kamot umdan lan don lenti shu stang ba chuya na sun te kata ka ka jing ka bakra bat ngila pan sengau ye I bala kumno kat bah kata ka jing pen kre ban sna ya ka surok dan ka jing pen kre ban sna ya ka jingke la kumno don kam ban strict ban nang tu na ka jingke mbet shu ban ya ki trok load ki bapalat put mo namar ki ngisu thu ban ka leng ki engineer ki expert ki bari pet na ka ta safety jong ka tu ka jingke group ki la ya thu shai ba kam de shu ka basingai mo kanum la shu ban kit ya ka tu ka heavy load te kata ka jing kular ka jong I ba nga iru in sa shimkhia hakabe de ban kata mo tengah sengau ban ong betang kata Kinong penyat, kinong hikai bat ki Samla Pule Hasora Government College bat ka National Statistics Office kila rakhe ya ka sngi lum jingkhen kelum 4th World Statistics Day haka R4R tarik Risaw daga jingelang bakerpang bala penlong hakani ka college. Ka subject statistics kalong kabadon kam hadu kata-kata hakani ka juk. Namar baro ki jing thmu bat ki kampen roy hakari bat hakaperthei baro kawei la pensyong nongrem bat la thau matang halor ka jingkhen bala shim kelum statistics. Kum kanuksa katnu ka hiar ka kiu ka jingnang jingtip ha Meghalaya bat halor kata Beijing lut na kabenta ka puli puthi. Kireu shampang hakani ka subject ki ba kentup ya uba ji sirpailang kharwan lang ba pelun well nyauta kinong hikai na kanika college uba sumendra nong kenri bat ka kong pale shisha nong klau na National Sample Survey Office jong ka sarkar India kila ai ki jingkran bat jing batai sani bha haki Samla Pule jong kanika college kila batai ka subject statistics kala nang janai kat banang mi kisngi ta ka jingkiu irat ki kor keyboard computer hakane ka juk kila batai ru kani ka subject kalong ka pasngau tenat ban pule namar man ka klip mat kayai kela bat ka hiar ka kiu kumba kela ka jing embryo lengba kani ka jing rakhe ya kani ka sngi ki Samla Pule kila yo shibon ki jing bantoy na ki sembo jing tip bala pasat na ki reu shampang ha kani ka jing elang lakran khublei penwai ya kani ka jing elang da ka kong bala penhun kharbuki nong hikai economics hasora government college. You feed these people and we will pay you. So he said, first of all, he said, how many people are living here? They said, so many thousands. So that is also one data collected. After that, they say, for them to eat, so they normally those people who eat roti. When you Google, you will find Professor Meghalaya. He is considered as the father of Indian statistics. He was the person who first went in depth with this subject in order to put it into use, because running a country we require policy making, and policy making comes in diverse spheres, and for all of that we require proper data and information. So how do we get this data and information? By using statistics as a tool, right? Now, in your subject, economics, you must have studied a
lot of chapters, and all those chapters, remember, it is not for you to just read and just take it as something that you score marks and get through. But when you move for further studies, I think it will come to very handy, because those topics are really applied into real life later. And with that, with the help of that, we get all the information and how the policy of this nation is moving. Once upon a time, I think your subject there is, you must have studied about the 5-year plans. India has 5-year plans. So these 5-year plans were designed by the Planning Commission. When the country got its independence, so the first Prime Minister was Pandit Jawaharlal Nehru. You all know that. So as a Naka jingpan mi ka sarkar Jylla ya ka policy bathamai ha ka rukom lum khajna na ka kiat pareng da ka integrated excise management system IEMS kala penlong ya uba sam khamti dingdo uwe na kinong seng kamlajong banwa jingtip lengba ka right to information RTI hadin balayo pediang ya ka juba uni urang ba ulami syakmat ban penpau ya ka jinglap jongu Habakran Shakilat Pathai Khubor ha Shillong Press Club ha ka arpulai tarik Risaw uba sam khamti ulaong balayo jingtip na ka jingpenmi yakani ka policy bathamai ka sarkar Jylla kala IT yakani ka kam banlum khajna ha ka way ka company ka bana Hyderabad ka bala tip kerteng kum ka Citel Infosys Private Limited Ulayat ho kani ka company ka o kamay 100% na ka 40% ka khajna na ka sarkar Meghalaya Kani ka company ka khur shikit ya par ka jingyo nong kat ba ki dukan de kiat pareng kisha singit upudot. Arahat Khubor di jintili ba kami ba kano ki pimbiang yang ni company ko na ba na kata ba ki pimbiang ki an government ne ki shino ningi ki batray ni kam te limba kani ka press briefing de ada pa ta ki asli ki dengan niat ada sedeli te suatu ba limba ka jing manra government yang ni policy mai ka excise department juga state ni kala sa compromise nomor ba mi akan sutui kaju ba kami ba katri excise department nutahi kaju ba kami biru setri te ba kali ka company kabawan trade ni kampung punta ba government ba IT ya ka kerteng juri company gini-gini ka Citel Infosys Private Limited panapo Hyderabad te kuma pasutui minta barha kikam kepada excise department kan samonita dan kasakmi no ni ka company ko na ba ha ka pwede ba kani ka jindum khajna ba excise department te pihak konsutu ada ubriu ko na ba manrung no ako masidja jungi timut element of secrecy kan mutsuk asti jumut ke ka banginum khajna ha ka pwede nakalya excise department ya ka Jylla Meghalaya jungi minta kamdan syuk gak tu kelar di brief menabat te but hatu besni limba kali ka RTI ni sutu ba 100% ba bangi nak tu ka 4% ba kamang sarkar nanta ini putre ni business 100% nanta kita ano ini ka private company mun Hyderabad ada pikahin 100% ya kini ka legal industry ya kami Meghalaya baru kawai 100% ni kalau apa cek ispas crore kasih senam te ka jisno junga ada 100% ke judi ahna beri berapa timut kat kita ka ispas crore ba de bandar Jylla jungi kalau agak judi kalau ayatnya sebab te kata ai ba masno ba ada apa yang buat bagi hampan ai ni 100% te banyak bagi ai di company buat number Hak arpulai tarik Risaw ka jingkemen kinong penyat ki kemi ki kpa kinong hikai bat ki kena skul ka St Paul's nong po kalak kelang sya sahid beneng haba ki kena skul barim kilalum lang haka we kalumpung yamir jingmut ban te song melon ya ka jingya day ka jing it bat ka jing buram markeliang ban besu haki jingmut jing perkat ban kentiu ya ka puli putih syaki kenjang bahajrong haki senam banwan Yakani kalumpung la penlong hapalau school hakaba uba Melbourne CM MLA ulalong ukongsan bat uba R Shadab District School Education Officer DSEO ulawan kum urang ba balakhot ngau bha kerpang
Reverend Padar Peters Emily, Parish Priest, but Reverend Sister Angelina C.H. Marak, Headmistress, kila pediang buram ya baro kibala poi syakane ke lumpung Yamir Jingmut. Haka jingkren hakane ke lumpung, uba Amir Bons Im ulai yaro ya kinong penyat kibala penlong ya kane ke jingye kendu ulang, bat ke jingye Mir Jingmut hapedeng lai teli kibor perkhan, kinong penyat skul, ki kemi ki kepa, kinong hikai, ban sandur ya ka lawe ki kena skul. Kani ke skul ulaong, kampat jupen sengosi ya ki kemi ki kepa nadu basdang. Namar kala ai ya ki jing hikai, bat ya ki sok bathiang, ya ki khun ki kti jongki, ha ki jing pule ki balak khet, ha ki eksamen bapher. Na kani ke skul lami ki rang bat ki thei kan sai, tang na ribhoi, hanre ki wei patru ki la yaj lengba na kani ke skul. Kini ki so bathiang na kani ke skul kila penno lagi jongki bha bante ya ka Meghalaya bat ya ka ri India kumju ulaong. Ulaya ru ya kinong penyat bat ya kinong hikai ki bala penthli ya la de ban ailut haki kena skul ya ki jing start baki don hakado nud bat haki japing jongki. Ki kena skul kila penyap bid bat penlengo ngan ya baro hakani kasngi da ki jing shat jing ruai bat ki drama lengkot ki bakit jing mut shikadai hala ka jong ka jing im. Kini ki jing shat bat ki jing ruai kila penthanda ya ka do nud berkajabi joki kimi ki kpa hakani kasngi. To the students for all the efforts and the contribution that you have made toward this school. Kasngi ka bakamentam na kabantay jogi kimi ki kpa bat kinong hikai. Kadi kasngi ka bakiwara yaw so o bathyang ha kasngi ka biyo as a result. Mending lagi ka drama ka ba itnat. Ka badan ka jingmut sadin jongka. Ka bakren sapang ka jinglong ka jingman jong ka juk ka jongi ka pamenta. Ya kita ke arteli ke longying jong ba John berubah kit. Kedai sisa. Ke drama ke ba ai bensim. Bagi babon ki kimi ki pa ke badan saudong ke ni ke jaka. Kan long ke jing hikai. Na ke benta jong pi ba jong yelang baro. Ngisgong thu ke don ke jing ong lagi riusta. Siakan pedon kam haga tin pareng ke ba ong. A winner are not people who never fail, but people who never quit. Nong job umde uban fail, Andre kidei ki brew ki bom song thaj baniakun. Ni isai krar lengba jong katu ka drama ka bala peni. Ya gejing yaisha ya gejing Italy ba gejing Tristom. Jong kitu ki longying. Nagap taban penting kena, warga tu kolong ying long sem, kabagi khun gi jongki gi lapmet, ya ka pet mobile bat ki kam ki bom nok senyang sapang gi bentoy gi jongki, le haga bukut, ki yo ya gi hikai ka babiang bakin la ban long ka ya teli ban pendon durom ya lau pau jongki. Namar kata ngisong thu haga jeng ajlinti jongane ke school haga ne ge jaka. Isgo wan ay kublay kerpang nagabanta ki missionary ki father ki sister ki bala no senyang sibun nagabanta ka ni ka school bagalong kumni kum bagalong ngimday ban kelet ya ginong seng ginong prat lenti ki bala yalam sakmat ki bala dan gabanta ka bakraw ban pentikna bagani ka school kalong kumni kum bagalong. Ngilayos ngo gi kentin nagi nak school gi ba menswa ba opel ila pensko ngilayos ngo gi kentin nagi kimi ki kpa ya ga balmi khmat dai pastor b ki bala ai ya ki kentin ki ba koridor badagi tu ki khubor ngla poish ka bakut tarhadu bangin daya syambiang khublei shibon.